Mulai shibun viewers ngai shan swear nga priang semobhai vipat sa sin chagani ka channel haga kerteng ga bathyang tamu Jesus Christ nang panim. Tiga jingkran jonga mentaka na janmiet kalong syapang kumno bafin kiar na ki jinghikai ki babakla mbat ki balam ler. Nakran yagani ka subject mentana mar kalong kabadan kampalat ngani tu ifikum u syakri jong belai kum senran jong Jesus Christ. Ngala juyat lengba kini gijing syak hikai baklah bat ngala jungat ru nganong ifi. Bat kalak hati ka jing im mensim jong kalak hati ka por ru. Mangala manong bang ni dei tangga jing it bat jing isnai jong Jesus Christ. Baupun pai pat ka mensim jong pelat lut bat habang ayat lengba kini. Ngasang sutu syaim ta kumno ban hikai ya firu. Kerang ba fin am dan kam banyak ya rajuk kelenti. Pat kumjuk ru banang penut kai kapor. Pat kabama kalong ba kini ki jing hikai bakla. Kilak banyalam syaka jaka kabangim dei bandan. Ublai kwa ingi bangindan bat sensyarlang bat u. Habam jukut lambat u drai. Kini kijing hikai lamler kilak ban weng ban yalam bakla ya ubriu syaka jaka ki ba uji sumdan tiknang banam penslam syu ya kapor nang ifi akwa ban yetu syu kan gawai kadan kam yangi bangin syong ha kijing kejat jong Jesus Christ banduai kumbau Jesus Christ uang ba tu syarai tu duai ba finam ha kijing bensyai fiu setan unyele ban pensai yangi lengba ka do lengba ki jing kwa prai ka do lengba kiwei pat lengba ka jing sarong thala jong perthai lengba ki khmat lengba ki gei re haba u yo i ba umla ban le ikini ngong fi unom syong that setan dei bom juk syong that bat u sedang pat ban berat ru da kini ki jing hikai ki babakla jing hikai ki babakla bat kini ki bau ha kini ki sngi yam tangai i ba ba u setan sedang menilai kita tentang kiwan lengba ki jing hikai lengba ki bun ki YouTube channels ngam kwa ban mention ni rengan ong fi benghap ban husiar ba kaning kong e ong fi dan kam ban syong ha kejat jong blai au Jesus Christ fin dan ka jing dai ka bajan bu Jesus Christ duai klam da put yap da bu ka por syakade ban dan ban pelat u ba ka baar ban pendap ingin du mensim aku ya bengilat jing duai pendap du mensim aku ya bangi testa ban puli ketinjong blai na do kadok not da ba mani yo Jesus Christ ha mensim ba kajing sisha kini kadai kawai kalat kabanyada yangi lagi jing syak hikai lam dia to ngin ya petshwa na u kai ga bau apostol Paul utho ni ladangi let syaka shiti ka ba ar kinong korin kalnong ga ba khatwei khat kabaar bat kabalai ya kabangan puli fi gi kentin gi baong kumni namar nga sngo skun syapang jong fi daka jing sngo skun bariu blai nama ngala penyete ktien ye fi hawai ubriu bangan yo IT ye fi kum ka satibat ha ukres khat kabalai henroi nga syap ting yo ba kumno ru kumbau tau psen la syukur ya ka im daka bot sian baman jong u bakumta an penput plak ya ki jingmot jong pi na ka ba shi sertap mensim bat kata ka jing sngur ka ba ha ukris fi apostol Paul hang ni utho ya ki banget uladap yalap ya ka gospel kila priang ya Jesus Christ kila yo pelat lut na ka pop kila dan ha kalenti bakin let mo hal ti ban let sya kata ka jing penim ka bakhat do re apostol Paul balai uda ong kum ni wang re nga syap tim yo bakumno ru kumbau tau sen la syukur ya ka em da ka bot sian ba man jong u bakumta an penpuat plak ya gi jing mot jong pi na kata ka ba shi sertap mensim bat kata ka jing sngur ka ba hau kres yang ni apostol Paul ukran syai wang ba Adam shimno yangi dagi taki jing hikai bakla jong setan na kata ka jinglong shisur na kata ka jinglong shisur wang
kabashi serta mensim bat kata kajing sngur kabah ukres mat kajing kabashi serta mensim kamut kajing sngur bat kata kajing sngur hau Yesus Kristus pi ngakwa pindah shim bahai kani ngakwa ban hikai syaifi kanu kajing hikai kabashisha ngakwa ban sedang syanang ni kanu kajing hikai kabashisha pin syam ya kani Ibriu ki bakran ya kajing shisha na haktin jong blai haba fisngap ya ki kandan kajing tay ka mensim kandan ru kajing shisha ka ban penkendu ya ki pop bakandan kajing shisha ru ka ban tay ya kajing long mensim jong fi bat kan am khati shu namar ki kran dau mensim makhut lang bakaktin ka bayalam ya fi sha uji sukres ijing kai ba shisha Kibahau Yesus Kristus kini alam ya fi ban am khati ya kapor jong fi hanrai kan alam ru ya fi bafinya haka hak jong Yesus Kristus am dang ata kan alam ya fi bafinim ka jingim ka bakhut ka bapen kentang man lakasngi ka baya dai dur bat kan ka gospel ka bingi alam ti lada kini ki jing hikai kita ka men sim fi ki penlong ya fi ban it yu Yesus Kristus ki penlong ya fi ban ale ya kaman jong u ba finlong kita ki senran jong Yesus Kristus ki ba ai bor ya fi ba fin yalap ya ka gospel shakiwai kata nganong kadai ka jing hikai ka banau Yesus Kristus rai pin hap penjuk ya ki men sim lada fi sngo ya ki jing hikai ki lak ban long ki YouTube channel ngalai mental abun ngam kwa ban mention kanu ka YouTube channel ka balang unta rai hagini ki sngi khat du onong fi ngai i shibun ki jing kai ki ba yalam no ki ba yalam no ingi ki bapen bakla no ingi na kata ka jing long sngur ka bahau Yesus Kristus bat pinlap ba pi pet bhai kini ki pi hap examine dal DLD na pi hap yet benya dal DLD how to kani ka jing hikai kabangayo katain em ka mensim jonga na kapen kelumar jingmut pi ka jing hikai jong Yesus Kristus kan makum ka ketin jong belai kam ju pen kelumar jingmut iki bri kawan ra ai ka jing shai kawan ra ai ka jing san ka jing long mensim kawan ra ka jing tai kawan ra ai ka jing kerku ka bahakan zaman sim henrai nganong ifi ki jing hikai ki bamdai kat kum ga Yesus Kristus ki bamdai kat kum ga gospel kin penlong ya fi ban kelumar jingmut teng kila ban sngo ba ki dai e teng fi sngo kum ba ki shim na kakti jong blai rai pin hap examine pin hap yet yel de how to katai kum noi ka jinglong ban sim jong how to katai em ya kata ka karakter yani kata ka jinglong ubrio ba syapo katain em ya kata jing mensim bat kada paun em sabar kawan ra em ya usok jong mensim naka shiti Galatia nomor san wa upol akran ba ya ka ya usok jong mensim kawan ra em ya ka jing it kawan ra em ya ka jing ya aslam kawan ra em ya ka jing kan atkar no jadi kendai isok jong mensim ni ka penlong yang bangan kelumar kli bat bangan long kaya lam penban syaka jing bakla ka ba ngasu bun kam bangan dibit iki beriu kaweng no na Yesus Kristus pi igini gi jing hikai lam lem ta ki weng no naka thong jong fi ka thong jong i kalong no bangin yo ban ya syam ya Yesus Kristus ki jing hikai bakla teng ki wan ra ya ka jing syap tiang ru na fi nuksang ana ai ka wei ka jing hikai mata ka ba ima ba ka ni ga singi na fi hoi habang ipuli ka ni kitab jing penpau ni puli ka kitab jing penpau na fi bat habang ipuli ka ti jong blai hoi ngila bat ong ba kini kisngi kidai kisngi ki bakhat do artat kidai kisngi ki bakhat do na ka bakhat do hanroi nganong ifi kidan kinong hikai ki ba pihak ban pet ba ki shim bat hikai ya ka jing kitab jing penpau ka ba penlong ifi ba haba fi ngap eki pi penlut por penban ka khati penban ya ka por jong fi ba fin ngap ya ki tu ki event ni di tu ki jingja
Jesus Kristus ulah adap keren lupa haga gospel jong Matius nang ba arbusau. Keren luang bah kisngi ba kaduk kin mi ino itu lupa balam ler. Am tang kata ulah adap maham paru makin sedan ki thma, kin sedan ki nam sni, sedan ki jing kenyu jumai. Henry wong ba ngim dei ban siap tin. Lada manga ma fi lapan kha arsien. Mo daka bat umen siem lapan kha arsien kumau Jesus Kristus wong utau ba hab bayo banyo ya ki hima gimdang dan kamban kha na ko bat umen siem. Lada lapan kha ngai fi ngimdei syuk bandan ka jing siap tin. Ya kaban sawan ngimdei syuk bandan jing siap tin hoi kin saja bai ke saja kini ki ai la tho lupa ha Bible. Henry kan penlong yang i ba ngimdei ban siap tin. Regidan ki jing hikai hagini kisngi ki ba hikai ya kisngi ba khadu ki dati jeliu bnia ba ka penlong fi ba fin penlet jingmot ba fi syap tieng penban fi syap tieng penban hadu kata ba fi menang syuru banduai bat fi da fi syap tieng ru fi bon kaman ban le research gitu gi ai haba ka ktin jong blai kala adap yathu ka weng no fi na kata ka fokus jong Jesus Kristus ngap hai gani kaweng no ia kata ka jinglong sngur jong fi kaba fidan hau Jesus Kristus fi kai kaba Jesus Kristus kwa ingi apostol Paul kuran sya wang ba ngidei ban be persya kata ka dak ban kot sya ta ka jinglong renyang jong Jesus Kristus ho ngimpat janai kan ka pertain reng ni dei ban be persya ka dak ngidei ban be sya jinglong ko ngidei ban im ka jingim ka ba yesuk bagi beriu ngidei ban im ban im hagi jing duai ngidei im ban penlong senran ki bai banyalap ya gospel Mana mi khlek mana ka pertai. Hari kini ki jing hikai ngan ong fi ki shimno ya kata ka fokus jong fi ka badai hau Jesus Kristus ya kata ka jing mot jong fi Jesus Kristus ki penlap mit ba fin let ti benia. Sya kitu ki jingja ki bakhat do bat fikrat no ya ka ka bau Jesus Kristus labu khamat jong fi. Fikrat no ya ka jing duai. Fikrat no ban penlong senran. Fikrat no bat fi bun kam ha kitu ban ti benia. Bat kani ka khati. Pin salap ya kan ni. Bat pin salap ba pi penlut por man ban ya dibit ne ban ya terko ne ban ya tainya bat gibriu. Nuksa ngana ya fi. Ngana fi ngaru ngam tiplet ya ka Bible. Ladang alak ban sengu tulut ya kan ka Bible kam dei syuk ka Bible. Ladang alak ban sengu tulut ya ublai ubang imani. Ngana fi dei syuk ublai. Ndrai ublai ulai kan ketin bagi niat. Hoi ka dei bagi niat ndrai nginum tiplet. Yo. Namaru dei ublai nginum tiplet ya kan ketin. Lam gumta balik ini puli balik kan temai malah sengi. Bat nganget bah bagi dai kendu yu blai syagi bab jukut ro nginum tip lut. Dengan ong fi gidan kibri gi babatai ya kan ka Bible kum ba kitip lut ya kita gi jingja ka bakhat do. Nuksa ong fi gidan kibri mensyang ajulong kum ni ngar wel di ngapan mak no Jesus Kristus pangalak kala ka bomot. Aju dibit bagi kibri ba hatukan Joshua ka jingrong no ne kan Joshua kajing penstom banjong merak klau bat ngin sasyak romno ngia dibit ngap penlut kai kita kijing dibit ndrei mdan iai hapo mensim jonga kamdan kai ga bajinglong mensim bangan la yalap gospel ban be gi mensim ban khia gi briu bepang ha ka kertang jong Jesus Kristus ban yalap ya gospel ban yalap ya kajing kela ka bomot ban lek ban pen baptis ngamdan iai ndrei ngap penlien bat chu dibit bat ngalek research kini hatukan wan sya kajing wan try na ngaya dibit kini bat ngapen ngawang ifi ka khati ka por kini kide gi betap jong sultan boile kini gisngi teng ki beri ki wan show ban pen baptis ne ban ai tang baki ngau syap tieng palat baula jan wan Jesus Kristus ka khati jong belai kam syambang tau pol wang kum no wang ngidai ban ap khmi hir ya kata ka jingwan jong Jesus Kristus ngidai ban kemen kan baki ni gisngi ki bakhat do ki lawan la ngidai ban kemen namaran saplat no ingin kan ni ka do onang fi sa iPad kan ka sapen thamai mo ka immortal body kata ka mat ka baput syu sa ai ngi ban kemen ko ngano fi para habang alet penmen para ilong kemi ilong kema habang alet sigi jing duai na terang hir banyak kedu Jesus Kristus kathong jonga kamlong ban keren sa ne gani YouTube ban le ministry sa kathong jonga kalong kumbo apostol Paul ong bangin ya kendu Jesus Kristus marhamat tinggi di ban kemen mereka pensiap tiang kapan kelumar kawan rak ki jing dibit kabaan nak jing hikai nganau fidan menta ki bahikai kia dibit ha padang ka trinity bat ka oneness ne ha kata ka jinglong lai ha way bat ha ka oneness ki banget ba ublai de kupa ukun de ku kupa de Jesus Kristus ukun de Jesus Kristus
umen sim khut de Jesus Christ nganong fi kia debate nakawai shawai handai kiklat no ira jing penlong senran kiklat naka ta ban hikai pen ban kibriu bakin em khut bakin be shaka jing long khut kin be brai shaka ka jing jana jong Jesus Christ kiklat no kia penlut por gitu debate ban ya penyapnya iwei anong fi ka kti jong blai ha ktin parang ka great is the mystery of God no lani kata ka bayar kata ka jing mayan siapa boleh ngimlak mentip lut handrai nganong fi ngar malak junga mahini debate ka kejap pan ban ya jing long mensim kabu ti jing ketang pan ban ya tu beriu ba ngaya tainya anong fi bat ngasu penlut kai kapor kini giwei ki bau mensim baman lagi mensim baman abu sultan habau fi la sedang man syakri un pen bernyai fi de kini jing hikai kidan ki beri ba hikai ni kelek man hikai kata ka oneness kumno ban keni no ya kata ka simplicity ni kata ka jing long sor Jesus Christ orang fi balai kampat beang se fi hadin ba fila yo ya jing ka arsin hadin ba fila kala ka bamud hadin bala pen baptis fi hadin fila pediang mensim khut hadin fila mat ki jing kerku jong ublai hadin fi ya jing im ka khut fila sedang ban penlong senran yaki waipat fila sedang ban le ya galap gospel blai la pendan kami fi balai kampat beang se kata balai fi numyo se ya ka benang ha fila ayat hadu kata fila ayat ni balai pilat penban si kitu jing hikai ban pen kelumar ban ya debate bantu penban ya jing long mensim fi orang fi nginum tip apa dah gini kidang bun sibun ki bang nginum tip ngadang balai ngin yati ban ya apu Petrus ukran syai naka Siti Petrus wang lada fi penmlien ban im ya ka jing im ka ba hak fin penmlien ya ka jing im ka ba kan atkar ka ba ya bo Jesus Christ bat fin penan kami kita ki jing a fi la se ka jing a fi ka long ba fi dan ka jing ai ban penyaper ki mensim ka jing ai ba fin pen kya ki ba pang ka ma ni ka jing ai sibun ki jing ai lada fi penmlien hakini ban hikai lang hikiwai kan kambha kata rai banginum ya debate banginum ya terku banginum ya penlut kai kini ki but tap jong mensim jong setat ada kentu fi para banget balai fi mi no ni kini fi kitu ki baju melien ban hikai kini ru si sen lek siu blai la penan kami fi rai ngidan kam ban yet hatu ngidang udang penan kam yang blai rai neng ya penlut por ban yu bat ni kelat no ya ka ai ka bau Jesus Christ sukhat yang bangin penlong senran sa percaya ukam khat yang bangin ya terko ban debate no fi ukhat yang ban penlong senran ki ban hikai bakin sumar ki hukum jong Jesus Christ kidan gi bayar debate bangan ong fi syapang kata ka sngi ga bahnyol ni kata ka sabat atau bandai ban mani sngi ublai sngi sunday na ka sngi sabat kia penblin ni Rai kimpet pat syara jing em ga bakenja mensim hatu kila alat lutnya na pop kabani kong du bau Jesus Christ wan syane ka percaya kom cuman ban establish ya ka sabat na kata ka sunday wan kam tamba matali ka dega ka baki celebrate Christmas ma wan ban ong kum do ban pen em ya ki briu na ka pop ya kata hatu ngilat lut na ka pop ka jing keli ka bai ni ban ya hatu ngi em nam ka jing em bakut hatu ngi em nam na ka jing lat lut je kini ke pop hatu kampat biang se kata boleh nginang ya ti banyak ai kini ke ai bengin pen kesan kata ka sengi 7 day na ka sengi ublai na ke ai rei kam dan ai ka jing long si pim julat duai ki beri pim julat ban yalap ya gospel fi yalap pan ban kini hajaka ban yalap yu Jesus Christ pat bol pensyai ni wong namar lada shisha utau bawan api u yalap ya wei pat u jisu ya bangi ngim syem la yalap lani lada pi pediang i wei pat u mensim ya ba pi pim syem la pediang lani ya ka wei pat ka gospel ya ka ba pi pim syem la pediang pile ba ban yai sha u namar ngam nyau ya ladi banga duna ai ru ya kita ki apostol ki bakong santam pi wong lada ki wan yalap fi lada ki wan yalap ya wei jisu ngadong fi kanum yarap ya ka jingi em mensim na fi hari lada ki yalap shisha yu jisu tang ki penlong jisu ya ka sengi ka bahnyau ini kata sabat tak ki penlong jisu ya ka sengi sunday pi pol la dak kerja wong mendai ban bapin syak bishar kanu ka sengi fi mani pila ban mani kanu no sengi ngong fi baro
nyau sengi pilai ban mania yu Jesus Christ mendai tang hakawai ka sengi hoi haka sengi ka bangilat cuti lang ide banyak kenduk ladang imlak banyak kenduk nrai man ka sengi man dia hadu sata dia ngile ayu ngile ai na mana mentau Jesus Christ ni penyiar na mi himau belai na ngi ikut ban debate kum ni how tu ka sengi bah nyau kala se mana jengem ka sengi sandi kala mana jengem na Jesus Christ na katang hak ban penpet par banget dan tentang kiba yalap saya kata Calvinism menang ngamsha ngade way nakini ubala embrace ya kan doctrine of Calvinism tapi ke tulip gi berkat ngala embrace orang la spouse nang madan ni ngala puli gi kat bar ngani thu fi para ka jing em si pat kam dan ai na syak te marau ki pop nang fi ngam panin ban debate ki bri pat pensan ni kan doctrine nang fi ila ya shnaru ya ka wei ka college ngiong ka khat ka Bible college ndrei nga pan ma no blame tang la mi ngak tu ngam sim kan mau ai bandan ga jinglong mat sim ngam lai luat na ka pop ndrei take nga pen kesan ni gitu gi jing hikai jong gi briu ngasngos nga kran ni da ka jing shai da ka jing it itu gi barang ne akini gi jing hikai mi no so baban mi no one shaka kti jong blai simple ka ba da men sim ba khoi wat ubriu bom nang ban start ro ngalai I mata upen shai ublai pimdan dan kam ban hab ban tip ya ka Greek kanong fi hoi ngamben lada fi tip ya ka Greek ka bahae kadai bangin pulin rai kamut bau briu bom tip Greek ubadan yu men sim khu unum sautu ya ka ai ga bu Jesus Christ kuran ya ki parsi ya ka ai ga ba ktin jong ublai ka ong orang fi mi no ni gi jing kai baklang ala ada biat lang makini ngam ai bandan usok jong men sim habang atenjuk mata asyam habang mi no ni gitu gi jing kai bakla ai bau blai da ka jing ai ki beri ki wan ka jing kala ka momot wan mi no ni gitu gi jing ya terko gi jing ya dibit ini kilong ki jing kai ngam fi ki ba imat dai ngam fi Henry kiweng no ya nak kata jing long sngo jong I Jesus Christ ki penbu mani ki tit ki jing thang kapan mak na fi para banget lada fi ngomong bang akran ya kan ni ha kertang jong Jesus Christ ring ha ban kran ya ka jing shai jong Jesus Christ ya ka jing shai jong kti jong blai pet ngin ha ban yet shimat ngidan em ya ka yu sok jong men sim ki beri ki wan em ban kala kemot gitu ki bala syak te syak khum lang bau drugs lang ba ka kiat apa pialap ikini gilat lut nya pialap ya kata ka sengi ka nyau pialap ya kita Calvinism pialap ya kita ki ya tahu ya kata ka oneness na ka Trinity gilat lut nya lada kim lat lut ngam fikan mentoy yu nrei la ba pialap ba ya ka jing kala ka mot ya Jesus Christ ya ka jing pen baptis ka ba shisha ya ka jing priang yu men sim khut fini ikin da lat lut ngano pim dan kam man da tu men sim jong blai sa hikai ma I ya fi Nona ka jing ai jong ulai habang ipen long senran mentah habaki wan sya ka jing kala kemut gidan kibri ki bang padap ya ka theology ngan ki padap gitu ki kerdan rei mentah kila sedang ya lap ya gospel bat leng bajong ki kibri ki lawan sya ka jing kala ka bomut kila long senran bat ngila pen long senran ki bat ki kiru kila pen long senran ki wai ki bomdan ya kata ka jing nang jing start ka ba ka hai kilong kum kitu ki ha ke por jong u Jesus Christ bau khat ya ki nong tong dok ha oh ya apostol Paul ukhat ngamong bau blai umla men pendat kam fi kiba kraw tri kiba nang start break ka syong ya kanung I IT su Jesus Christ kalong bagi berat no ane mi gitu jing so start jungi jing tip jungi bau blai ulak men pendat kam ho jing tip fi ngamong bau umla men pendat kam regi ngin hap busiar bahagi ni kisingi no kidan pat kiwei ki jing hikai ki babakla ki ong ba pidan kam baik mantap tang dau men sim bakhut dan kam syu ya tin jong blai yang manong fi para banget men sim bakhut ho ni de bandap yu men sim bakhut re men sim bakhut u yalam leng ba ka tin jong blai un hab ban direct ya tin jong blai ngimla banyak lan ho ngala manong fi ba kidang dan ki jing thu lupa mata na de wei u banget ba kidang dan ki jing thu lupa mata ki bau blai udang keren Regi hak ban tenjuk dau men sim. Kidan ro gijing hikai pat ki ba hikai menta ki ong ba. U men sim ba khut lani kita ki jing ai jong uthlit
jogi jing keran telit joga jing itu lupa kadai tang haki sengi ki apostol kajing penkhia gi beri bapang kadai tang sengi ki apostol gitar gi degi jing kai ki baham ban chat bah rengong ifi bahadu menta ki jing penkhia gi beri bapang kadang dan ki jing keran gi telit ki barang dan rengi hak man husiar ru nabar la dakidan shisha ki jing penkhia gi ba shisha lang bau Jesus Christ kidan shisha ki telit iwai gijingkran lagi iwai pat kitlit kat bakum kakti jong belai klempap bau setan ru un pendan kam bakla haba kadan ka 500 ka balong original na ka balong genuine 500 rupi note la kadan ka balong genuine ka ba shisha to kan mau bahaka kila ban penmi ru ya kasan spak thok ting hak ban pet ru kata ka jingdap men siem jongi ka jingkran tlit lagi iwai pat kitlit jongi kaya lam shano lada kadai na usutan nganong finumdan usok jong mensim ngalak julap ngawang sisien ba abang yalet yalap gospel syati syatan kadan kawai syatan jantiang yalet yalap kan ba udang yalap to porlok jonga ya ga gospel nganong ifi iladan iwai i beri iba manifest nganong ikran pat digiwai kitliet hanrai haba utaw porlok jonga ula ong i tong ba Jesus Christ ulong torai ila keren penban bahana bau belai uang i kum tangan ko ban ong ayuh ni pan ngila sutu ba umdai shu umen sim jong belai keren di telit sedang ban rekhi kum to nrai andala kali perthau bahabat kampen dan buram yu belai kena ba fi dap do men sim vidan ni jing keren telit kadai ban pendan buram yu belai aktin jong belai ka ong umdan ubri balak ban keran do mensim jong belai ba unum yaro ya Jesus Christ unum pen kraw kadai ban pen kraw umdai ban keran de kiwai pat ki jing itu ulpa ki bam dai ki bam ya hap shu bat ka jing khu jing long khu bat jong ting ni hap ban check ini ki sngi ong setan wele persya ladang im long discerning ladang im pikir ubelai ulak ban setan ulak ban yalam baklah ni pa ubelai ngidang dan ya mensim khu ba uyalam ya keti jong belai kadan kipor manong fi ba fidap do mensim khut ya ka ba khamshim la tho keti jong belai nuksa ngan ai fi mentale se fi syakhat syagano gano ka jaka ba fi dei ban laj let's say fi menang ban decide menta fi melak ban rai la ya fi dei ban laj na mamlaj pat fi myo jing shine rai fi melak ha ka keti jong belai ya kata let's say filak fi dan gajik temu ban ya kendu iki beri rai filak ban duai lang bau mensim jong belai bat ban syai fi ada fi dan mensim jong belai ban filak ban sim ya karai bat kata karai kan long ka bas kem ka basuk atu ngadai ban lek ya kendu itai beri atu ngadai ban lek syakata ka jaka bau belai un sapan pa fi rai dan ki balan no ya kaniru dan balan no ya kani manong ifi ngi em haki sngi ki bakhat do ho ngi em sngi bakhat do baman ru trai rai ka jing ka ba ai ka bawan na utrai kan long kan ka jing skam kan ka jing suk hang sim kanum pen kulumar fi dang dan sibun ki ai ban kran ana kili ki long khandiak chwa na marba ngan sakran chu sepang gani kilong ki bakhandiak tingan ong ifi para banget ladai dei bapia hi do mensim jong belai nganong pidan yau mensim bakhut jong belai pin sa sngau thu hi ki beriu ki bayak do mensim jong belai hoi nginum la ban ya agree lut bangin ya sung thu lut baro iki ai kumentang ngamla ban le singidan syapang ka jingrong syapang ka jingrong no dan ki banget ngong fi ki banget ya ka pre trip la ni kata ka jingwan jong Jesus Christ ban syah syah ka balang ban sadan ka jing pensyak penstomban kidan gi mangat ya ka post trip ladi ya katuka jing syak penstom syah ban sawan Jesus Christ bat ki apat no tang na daw kani ngong belingin ya pat na ka daw kani ki mentoy yu katu rai beling ngim ya trai lang ban penyar ki ma ban yalap ya gospel ngin im ga jing im ga bakhu ya kat kom ga jing lam mensim syah Jesus Christ te khumlei shibun para banget like dia kan video share baki kin sngau thu kin yo ega jing shai bad comment sento bad klik itu notification button bangan penmi nak post nak banta ka buram jong blai
ya ro you try kublai sa shisin pat haduk bagin da yasham